Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kasen kur Dkhar is Janta Hills hakas ngi palai kala pensyai ba Ramesh Dkhar ubalong uwe ne ke henreungun ubalalat phet na patok jowai haki khendias ngi balala henre ubala sha kembiang umde satiana ka kur Dkhar ha ukerwa khubor laong bakasen kur Dkhar hadian bakalalap ya ke jing pendon kam bakla Ramesh Dkhar bat ki Bahaïing asem jong u baro ya ka kur Dkhar kum ka kur jongki wadha bakim de satia naka kur Dkhar pakaru Kalakot hajeri ki Bahaïing asem jo Ramesh ha kaslem treikam jongka sen kur Dkhar bad hakmat kinong yalam jongka te ka sen kur kila kular ban penduk pendam no shisandon ya ka kur Dkhar kum ka kur jongki bad ban aino dakawe pat ka kur uba teras Dkhar president ka sen kur Dkhar is Janta Hills ulaong ba Ramesh bad ki Bahaïing asem jong u baro kimde satia na ka kur Dkhar Henry kila pendon kam bakla ya ka kur Dkhar nadu bakila wan na Silchar Assam bat shong bat sa no hakash nong tongseng is Janta Hills uba teras ulaong badai hangta banadu usnem 8,000 bakila pendon kam ya ka kur Dkhar kum ka kur jongki klem ka jingyo jingben naginong yalam jong ka kur Dkhar kabalong persya ya kariti dostor bat ka hok nong genti halor ka jingkhen kur khenjat jong ka kur Dkhar hi barok kawe Katkom balahi kai bat yo pateng na kilong shwa manshwa jong ka kur Dkhar. Tangkat ta ban pensisha shu halor kani ke jing bomde jong Ramesh bat ki Bahaïing asem jong u kum ki dok kisnam bat ki kur ki jan bapa ka jong ka kur Dkhar. Henmen jong Ramesh ulaya shong kha bat kawe ka kanthei kabadai na ka kur Dkhar pakahi kaba nakashnong nongsning is Janta Hills bat kilaya don menta hadu sangut ki khun kakam kabasang bha ladadei para kur Dkhar. Haga ju ka poru hagi jing khot hajer jong ka sen kur Dkhar ya ki Bahaïing asem jo Ramesh banwat jing tep kham bania halor ka jing pendon kam bakala ka jongki ya ka kur Dkhar kum ka kur jongki wat haba kim dei satiana ka kur Dkhar kila plaru baro harangkat bat ki jing tho jingtar ki babiang hakmat jong ka sen kur Dkhar ba kim dei satiana ka kur Dkhar lani ki do kisnam jong ka kur Dkhar bat bakila pendon kam bakla ya ka kur Dkhar kum ka kur jongki nak banta ka jing mentoy shimen jongki dang hakini ki post name ki baladem ya kanila sakhiru leng bakadur election ne epeng jongki lembat ki we de ki kot kisla jongki Nagalyang ki Bahaïing asem jo Ramesh kila panpor lai benai ban penduk pendam hino dala de baro nakabakam kur ya ka kur Dkhar Nakalyang ka sen kur Dkhar ru kala priang ya kane ke jingkerpan badai nakane ka daw baya mentahi ka sen kur Dkhar kan ompat shim ya kanu ka sinjam ka bateng persya yaki Henry kan pet bat apshwai ya ka ka bakila kular harangkat bat ki jingtho hakmat jongka ka sen kur Dkhar kerwa khubor ulaong ru bahdien ka jingkut no jong ka ka lai banai balapan bala dalap bakim shimla le katkum bakila kular hakmat jong ka sen kur Dkhar ka sen kur Dkhar kamban se banshim dakarai kabateng bha persya yaki Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.